Zelensky ukhot ya ki kentin jong Putin ki bathali namar ka Ukraine bat ka Russia ki ya keno halor ka jingpen khen ya ka jingsruk estar ka Russia bat ka Ukraine baru arteli ki keno iwe pat ba ki lapen khen ya ka jingete kular jong ka estar terus ka balai phau kenta u presiden jong ka Ukraine u Volodymyr Zelensky ukhot ya ki kentin theli jong u presiden ka Russia namar ba u ong bakila don palat saupon riusin ki jingsya thombor jong ki nong Russia nadu basdang kate kasingi ha ka juga por katenat ya dari jong ka Russia kakam baka Ukraine kala thombor daki drone daki spasin ong ka kubor jong ki lat patai kubor jong ka sorkar ha ka jingpen bena ka bapla ha ka sing sajan u Putin ula ong bahkan don ke jingkut no ya barok ki jingyale persya naduk kapor khan riu BST ha ka sing sajan haduk kapor arpuar BST chiteng mit ha Moskow ha ka sing ublai ka jingsuk esta lane ka sing ublai bakut ka wantang hadin bu presiden jong ka Amerika u Donald Trump ula berngam ban sim ya ka lenti ban penyasuk shushu ya ka jingya kernyasuk ha pedang ka Russia bat ka Ukraine